Batisi TV Lone Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi ninwan ramani hakir dobiyeng jongpi Langut ki samla khasi ki basyong basa hakasnong sabuda kabahap hapa upur usam jong Karibhoi district kasnong kabadan markhap bat ka khapot jong kajanla Assam kila syakem haki pulit jong kajanla Assam halor ka jingkno baki don ketiban wiangding ye ka jingking hajan kawa umler yakini ki langut ki samla khasi ki badang don hadu menta ka keti jong ki pulit kajanla Assam latip kerteng kemu barson lawai ustanding kriam bat udispar mukhim kat kum gajing toket jong nong lum kubor neki nong elam snong jong kasnong sabuda kila ong bakimla asatya ban pediang ye kene gajing keno jong kipulit ke jela Assam bada gajo kapor kila keno ru ba kadai tang gajing persang jong kipulit Assam ban shim kabu ye gajing jia kabala jia dangshen hakasnong jatalong hakabaya day bat kani kinong elam snong kila pentip bakin salet ban ai de gajing tho ha u deputy commissioner jong Karibhoi district khnang bo unya kren bat ki bor sanchar jong kajalna Assam khnang ban pelat no ya kini ki langut ki samla ki bala syakem